Haki history ngila jios ngau yakis bakile yakatma tang namenta bakinyo yakabor. Henry pis ngau kumno ladanga batay yapi baudon ways ula IT lut yakahima ka jong tang namenta ka jing kani kadai ka jing yetu khana kabalaja shisha jong Edward Ubapra bat ka Wallace Simpson kajing kabaklan bor hadu kata bakalapan ki ya ka British Empire. Hausnem kat kandai spa laipo ha England u Edward u day way nikis ubala tam ha baro ka way ka pertay uba i handsome uba i khan ba uba i yahab ha ba unlong Henry salindet jong ki kanro jong kani ka palace ula kendu yanu balapan kelalun baro ya ka jing ka jong Wallace Simpson ka kantay na Amerika ka balayo ya ka jing tim ha ka jing long slur ba ka jing bahabriw ka jong ka ha ka ne ka klimat habaw New Edward ula kendu ya ka ula sya te bendi ha ka jing ka jong ka kamday ka briw na ka ying kamday ru ka briw ka baruspa Henry karkom kren ka jongka ya uni pajudan manoru bakren ya ha kani karukom tangkat tu kan nipor hadin kini baro arngot kilasyo jing iwe Henry kaladon tangkawe ka jing jenjar kani ka Wallace kadi ka briw ka balay songklat balaw long badhapo ka an jong ka British monarchy onumla banya songkha bad ka briw ka balaya elok ka royal family ka sorkar bad wat ka yeng maniru kalalong persya ya ka jingya day ka jongki bad kila ong yu Edward baun pun kutno ya ka jingya day ka jong kumta unsadu ya ka ket ka jong Henry New Edward ula kentat baula ong nganumla banya chakmat klem kani ka briw ka banga ka jing simray ka jong kalapan lingo ya ka pertay baro ka way how December kat way tarik ka kanday spa lay punriw uniw Edward Ubapra ula sna ya ka history ula yeng hakmat kari ba ula perta ya ka jing hiar ka jong ka jing no ya ka ket ya ka bor bad ya ka kerteng ka balaay tang namenta ka jing bad ulaong ba ula shem ba long ba unkit ya kani ka jingkit ka bakya kum klem ka jing yo ka jing yaram bad ka jing don rengkat jong ka briw ka ba hakas ngi ka babut upara jong King George uba Henry ula kala baru Edward ula no ya kani ka yeng baro shirta ula yashong kurim baka Wallace Simpson haka jaka ka bakenja jingay na kahima ka bashisin ula jusin shar kila lang ya ka jing ka basa ka jongki baro shirta jingay na kiyeng banyalong ka way walau Edward ula ulut baro ki badon kum ka hima ka jong ka ket ka jong wat ka kerteng ka jong Henry ungen baka donot ka jong ula yo ka ka bakraw tam kata kalong ka jing wat onda ula don ha ka jing tiayap ka jong bun snem hadin ula pasyaw ka Wallace kalong ka bekerpang banya kini ki baro kani ka day ka jing khana ka belajar shisha kublay shibun